khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Nyngkong eh, nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingïaroh, ka jingsngewnguh bad ka jingïaroh ïa U Blei Trai Kynrad uba na jrong, ba kyrkhu kyrdoh ïa nga bad ïa kane ka team ka jong ngi baroh kawei. Ka jingkhublei kaba kyrpang kyrpang eh ka leit ruh sha ki baroh ki nongkyrshan na ki shnong bapher bapher jong ka Mawshynrut constituency. Bad ka jingkhublei kaba kyrpang sha ki nongtrei, ki nongïalam kiba shitrhem, kiba la trei shitom mynta la kumba 5 bnai. Kane ka jing, kiba bun ki la ïaishah, la trei shitom, la buh ka jingshaniah ha nga, la buh ka jingshaniah ha ka party HSPDP. Kita kiba nga kwah ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa kine ki, ïa baroh ki nongkyrshan jong ka party. Party ngin sa ïapeit ryngkat ryngkat bad ka party, kaei kaba ka party ka rai, kaei kaba ki nongkyrshan ka jong nga ki ai jingmut. Ngin sa shim lang ïa ka sur jong ki nongkyrshan bad khamtam jong ka party. Ngin sa ïapeit kaei kaba bha tam kaba ngi lah ban leh. Sienjam kiba ngan shim mynta kaba kham kongsan eh ka long ba ngin hap ban bud dien ïa kiei ki kam kiba na ka liang jong ki MLA kiba rim ki la leh. Kaei kaba ka sorkar kaba rim la leh, sngewthuh la leh, khamtam ki MLA jong ngi kiba rim kiba ki la leh. Ngin pyrshang ban bud dien shai ïa kine ki kam kiba dang sah. Ki dang bun ki kam kiba dang sah ha ka constituency baroh kawei. Bad nalor kata pat ngin sa nang peit pat kiwei kiwei ki kam kiba dang thymmai. Kumba nga la kren ba ka constituency Mawshynrut ki dang bun ki kam tyrwa kiba dang sah dien. Naduh ki skul, ki college, haduh ki hospital, haduh ki hospital. Ka rong kaba hynriew. Na ka bynta ka Laipulai Rambrai Tyrngam, Longkmie Harum. Ngin sa nang bud dien ïa kine ki kam. Fernandes S Dkhar. Jingangnud ki jong u paid, jong u paid.